Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh cha kane ka story. Ha kane ka video yn batai sha phi shaphang kawei ka film kaba kyrteng Hell, kaba la pynmih ha ka snem 2020. Ha kane ka film ngin ïohi ïa ki arngut ki shikurim ba ki la sahkut noh hapoh ka ïing jong ki hi. Bad la don pat kiba control ïa kata ka ïing jong ki. Bad ki la hap noh ban leh kat kaba kine ki briew ki la bthah ïa ki. Hynrei kaba sngewphylla haduh katta katta pat ka long ba ha kaba kut jong kane ka film ngin ïohi ba u lok jong kane ka kynthei ruh u don kti lang ha kata ka kam ban pyndik ïa ka lok jong u. Hynrei u leh ak pat kumba ma u ruh u la shah pyndik ha kita ki briew. Ba ngin tip ïa ka jingshisha, ale paralok ngin ïa sngap bad peit haduh ba kut ïa kane ka video khnang ba ngin tip baroh ïa kita ki jingjia. Ka film ka la sdang noh, ngi la ïohi ïa kawei ka kali kaba pynïeng harud surok. Hangne la don lai ngut ki briew, kawei ka kynthei bad arngut pat ki shynrang. Hangne kine ki briew ki dang ïadih sngewbha bad tang shipor ki la khang noh ïa ki jingkhang. Bad une uwei u briew u la ong ïa u paralok jong u ba mynta la dei sa ka pali jong me. Ngi la ïohi pat ba kane ka kynthei ka la sdang ban sheptieng bad ka la sdang ruh sa ban halla. Ka film ka la pyni pat sha kawei ka scene. Hangne ngi la ïohi ïa kawei ka kar kaba ïaid lynti lyngba ki khlaw. Bad ha kata ka kar la don kawei ka briew kaba kyrteng ka Emma. Bad sa uwei pat uba kyrteng u Joe. U Joe u la kylli ïa ka, balei phi leit tang marwei hi mynta ka sngi? Ka Emma ka la ong ïa u ba kan don ka jingleit kai jong ka bad u lok, bad nga la leit noh hi tang marwei ba ngan ap ïa u ha ïing. Hadien katto katne ki la poi noh ha kata ka ïing. Bad ngi la ïohi baroh sawdong kata ka ïing ka la dap tang da ki khlaw suda. U Joe u la ong ïa ka Emma, ma u ruh u la ju siat mrad teng sha kane ka khlaw, hynrei um ju ïohi pat ïa kane ka ïing. Hadien nangta u Joe u la leit noh bad ka Emma pat ka la sdang noh ban rung shapoh ïing. Bad ka la pyndonkam ruh da ka phone ha kaban plie ïa kata ka jingkhang. Ngi la ïohi ba baroh ki jingkhang ki la don da ki security code. Hadien ba ka Emma ka la rung noh shapoh, ka la leit plie noh ïa baroh ki jingkhang. Bad ka la ïohi ruh ba ha kata ka ïing la don shibun bha ki kamera. Ka Emma ka la leit noh sha kawei pat ka kamra. Hangne ka la shem ïa kawei ka jingkhang kaba ym shym lah shuh ban plie. Bad kam shym la pyrkhat ei ruh shaphang kata. Ka la leit noh ban buh ïa ki jaiñ. Hadien nangta ka la leit noh sha ka swimming pool ba kan ïoh pynaram noh ïa lade. Ynda ka la dep, ka la leit noh sha ka jaka sum. Bad hangne la don ki briew kiba tied jingkhang ïa ka. Ka Emma ka la leit noh ban peit, hynrei kam shym la ïohi briew ei ei ruh. Bad ka la ïohi pat tang ïa u syntiew ba kam tip mano ba la buh. Ka Emma ka la rung noh shapoh ïing bad shim ïa ki jingdih ba kan dih. Hadien ba ka la dih katto katne, ka Emma ka la kum ban hap noh ïa kawei ka klas jong ka. Bad hashwa ba kan pynkhuid noh ïa kita ka waiñ, ka la ïohi ba kata ka waiñ ka la tuid noh ha kawei ka khrum. Ba kam shym la mutdur ba ha kita ki ïing la don ki khrum. Bad hashwa ba kan plied ba kan ïoh peit noh, ka phone jong ka ka la pah. Bad kumta ka la leit shuwa ban shim ïa ka. U lok jong ka Emma ruh uba kyrteng u Henry u la poi noh ha kane ka por. Ka Emma bad u Henry ki la ïashong ïasah la kumba 9 snem ei. Hynrei haduh mynta ruh kim pat don khun don kti. Hadien katto katne kine ki arngut ki la sdang noh ban shongkai bad dih ruh ïa ki waiñ artat. U Henry kumba la tip, u la ju don lok teng shawei bad u la don ruh ïa ki khun ki kti ha kata ka lok rim jong u. Ka Emma bad u lok jong ka ki la leit noh sha kamra thiah. Bad haba ka Emma ka mut noh ban charge ïa ka phone jong ka, hangne ka la kem ba ïong ka khlieh, imat ka la dih bun palat ïa ka waiñ. Bad u Henry pat u la ïarap noh ïa ka ha kane ka por. Bad ma u ruh tang shipor u la sdang noh ban kieng ka khlieh. Bad ma u ruh u la ïohthiah noh. Ynda la poi shiteng miet, ngi la ïohi ba ka red security light jong ki ka la kylla noh sha green light. Hangne ngi la sngewthuh ba la don ki briew kiba rung tuh shapoh ka ïing jong ki. Tang shipor ngi la ïohi shisha ïa uwei u briew ba phong da ki sut ïong. Hangne u la leit beit beit sha ka kamra jong ki. U la sdang noh ban inject ïa ka Emma. Bad nangta u la kylliang pat sa ki jaiñ jong ka. Ynda la shai mynstep pat, ngi la ïohi ba ka Emma ka la kyndit noh. Hangne ka la shem ïa uwei u syntiew ba la buh halor miej. Bad ka la shem ruh ba la don ki briew kiba pynkhreh coffee na ka bynta jong ki. Bad ka la shem shuh shuh ruh ba ïa ki jaiñ jong ka la don ki briew kiba kylliang. Kumta ka la sdang noh ban pyrkhat bad kylli na u lok ba dei ma u ne ba leh ïa kane ka kam. U Henry pat um shym sngap, u shu thiah beit. Hynrei ka Emma kam shym la ailad ïa u ban thiah. Hadien ba u Henry u la khie noh, ma u ruh u la sdang ban pyrkhat. Bad hangne hi ki la ïohi ïa kawei ka kot kaba la thoh, "Happy anniversary." U Henry u la ong ïa ka Emma ba um dei ma u uba la leh ïa kane ka kam. Ka Emma ruh ka la shem ba ka phone jong ka ruh kam shym la don ha ka jaka ba buh. U Henry u la leit noh ban peit sha ka jaka buh jaiñ jong u. Hangne u la lap shisha ba la don ki briew kiba rung hapoh jong kane ka ïing ha ka miet kaba la dep. Kumta kine baroh arngut kim shym la pynslem shuh. Ki la mih noh na ïing bad shong noh ha ka kali ba kin phet noh na kane ka jaka. Hynrei hangne ki la shem ba u shabi kali jong ki ruh u la jah noh. Bad mynta kim shym tip shuh kumno ba kin leh. Bad hangne hi ki la ïohsngew ba don aïu re ba ïaid lyngba nadien ka kali jong ki. U Henry u la ong noh ïa ka Emma ba kan leit rung biang shapoh ïing, ma u pat u leit peit mano ba don hangta. Ka Emma ka la rung noh shapoh ïing bad ka la lock ruh ïa ki jingkhang. Hangne ka la leit beit beit sha ka phone ba kan ïoh phone bad phah jingïarap. Hynrei ha kata ka phone pat la don ba kren. Obey us. Hynrei ka TV ruh ka la on hi. Ka Emma ka la ïohi ba la don ba pyni ïa ki dur jong ka katba ka dang don hapoh jong kata ka ïing. U Henry ruh u la poi noh ha kane ka por bad ma u ruh u la shah tied noh na khlieh. Hynrei um tip pat ba mano ba la tied ïa u. Ka phone ka la ring biang. U Henry u la leit noh ban pick ïa kata ka call. Hangne la kren da ujuh hi u briew. U la ong ïa ki ba kim dei shuh ban mih napoh jong kane ka ïing bad mynta ki la hap ban kohnguh bad leh kat kaba la bthah ïa ki. U Henry bad ka Emma kim shym la ngeit bad mynta ki la mut noh ban mih napoh jong kane ka ïing. Hynrei ki jingkhang pat baroh ki la khang noh. Ka Emma ka la sheptieng bha, ka la shim noh ïa kawei ka bench bad ka la mut noh ban pynpait ïa kawei ka jingkhang ïit. Hynrei ka la lynñiar pynban namar ba ka don ka jingpang ha ki shkor. Haba u Henry u peit ïa ki shkor jong ka, u ïohi shisha ba don u device uba la dep ban buh ha ki shkor jong ka. Bad u Henry ruh ynda u la mut noh ban off ïa ka kamera, hangne ma u ruh u la pang jur na ka bynta ki shkor namar ba ma u ruh u la dep ban shah teh device. Une u briew uba kren ïa ki ruh mynta u la sdang noh sa ban bthah ïa ki ba kin leh kat kaba u ong. Ka Emma bad u Henry mynta ki la leit noh sha ka kamra thiah ba kin kylliang noh ïa ki jaiñ jong ki. Hadien nangta ki la leit noh sha ka kamra shit ba ka Emma kan ïoh noh ban pynkhreh ïa ki jingbam jingdih. U Henry pat u shongkai bad peit ïa ka laptop. Une u briew u la bthah biang ïa u ba un plie ïa kawei ka file bad u Henry ruh u la leh kumta. Hangne u la shem ïa kawei ka message ba ka lok jong u ka don samla shawei ba ka ïa text bad uwei u briew uba kyrteng u Ryan. Bad ynda u la plie pat sa kawei ka file, hangne u la lap shuh shuh ïa kawei ka video ba ka lok jong u ka Emma ka la ïathiah lang noh bad u Ryan. U Henry u la sngew bitar bha bad u la mut noh ban mih napoh jong kata ka ïing. Hynrei une u briew pat u la pynsangeh ïa u, u la ong ba un shong bad ba kin pyndep shuwa ïa ka jingbam ja miet jong ki. Haba u Henry ruh u la kylli ïa ka Emma shaphang kane ka kam, ka Emma pat ka la pan map na u ïa kita ki jingbakla jong ka. Hadien ba ki la dep bam, une u briew pat u la bthah biang ïa ki, u la ong ba kin chat kumba ha ka por ba ki ïathoh. U Henry pat mynta um shym treh shuh, hynrei namar ba u la dep shah teh device, une u briew u la pynpang biang ïa ka shkor jong u, kumta um banse shuh. Ki la sdang noh ban ïachat hangne. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi biang ïa u Joe ba u la poi biang sha kane ka ïing namar ba un pynphai noh ïa kawei ka notebook ba ka Emma ka la ïeh noh hapoh ka kali jong u. Bad haba ki la pyrshang ban pyrta ïa u ruh, u Joe um shym la ïohsngew ïa ki namar ba kata ka ïing kaba ki shah khang ruh ka la don soundproof. Ka Emma pat ka la pyrshang noh ban leh da ka buit stad jong ka, ka la shim da ka torchlight bad nangta ka la pynthaba ïa u. Hangne u Joe u la ïohi shisha ïa ki bad shuwa ba un leit noh shajan, hynrei u la shah shoh pat ha uwei u briew bad ngi la ïohi ba u la long kumba la ïap. Hangne ka Emma ka la ong noh ïa u Henry ba uto u briew uba shoh ïa u Joe ba tharai dei ujuh hi u briew uba ngi la shah control. Hangne ka Emma ka la pyrshang noh ban peit na ka kamera bad une u briew ruh um shym la pyndik ïa ki da u device ha kane ka por. Bad kumta ki la tharai shisha ba u dei ujuh hi u briew. Ka Emma ka la ïalam noh ïa u Henry, ka la ong ba kin leit rung noh shapoh kawei ka khrum kaba ka la dep ban ïohi ha ka por kaba ka wan nyngkong ha kane ka ïing. Ka Emma ka la rung noh shapoh bad ka la peit ïa ka jaka ban mih shabar, hynrei kam ïohi shuh ïa ka lynti ba kan mih. Hangne u Henry ruh u la ong ïa ka ba la don ki briew ki wan shapoh kane ka ïing. Get out. Someone's here, Emma. Tang shipor ka Emma ruh ka la shah patan noh ha une u briew bad u la pynïap liar noh ïa ka da u device. Hadien nangta u la inject noh ïa ka. Haba ka Emma ka la kyndit biang, hangne ka la ïohi ïa uwei u briew uba shah teh. Bad ynda ka la leit shajan jong u, ka la ïohi ba dei u Ryan. Bad haba ka la mut ban law ïa u na ka jingshah teh, une u briew uba kren pat u la pynsangeh ïa ka. U Ryan u la ong ïa u Henry ba un ïarap ïa u, hynrei u Henry pat u la dom kylla ïa u namar ba u la kynmaw ba une u briew u dei uba ka Emma ka la dep ban ïathiah lang. U Henry um sngew lah shuh ban control ïa kata ka jingdom, u la shim noh da kawei ka tari, u la mut noh ban dung pynïap ïa une u briew. Hynrei une u briew uba kren pat u la pynsangeh ïa u bad u la ong pynban ïa ka Emma ba kan shim ma ka ïa ka tari bad kan dung noh ïa u Ryan. Ka Emma kam shym treh ha kaba nyngkong, hynrei haba u la pynmong biang ïa u Henry da u device, kumta ka Emma kam shym lah shuh ban rai kumno kumno ruh, ka la shim noh ïa ka tari bad ka la dung noh ïa u Ryan. Ha kawei pat ka sngi ngi la ïohi ba ka Emma ka la shong sngewsih khuslai namar ka la pynïap noh ïa u samla bih jong ka. Hangne u Henry pat u la ong ïa ka ba kan ym dei shuh ban khuslai, u la ai ruh ïa ka ïa ki jingdih bad ma u pat u la leit noh sha kawei ka kamra. Haba ka Emma ka la mut noh ban dih, ka la kynmaw noh ïa ki por ba mynshuwa. Ba ha kato ka por ka la dih noh ïa ki waiñ, nangta ka la ïap liar noh bad ka la kynmaw shuh shuh ïa uto u briew uba inject ïa ka. Bad mynta ka la rai noh ba kan ym dih shuh ïa ki. Bad haba ba ka la ïohi ïa ka kamera, mynta ka la sngewthuh ba la don ba peit ïa ka. Ka la theh noh ha kaba rieh ïa kita ki waiñ bad ka la ak noh kumba la ïap liar. Hangne ka la ïohi shisha ba une u briew uba phong da ki sut rong ïong u la wan poi noh ha kane ka por bad u la leit shuwa sha ka kamra ba don u Henry. Ka Emma pat ka la leit noh sha kawei pat ka kamra ha kaba ngi la ïohi ba naduh ba sdang ka film la don kawei ka kamra ba kam shym lah shuh ban plie. Mynta ka jingkhang ka la plie bad ynda ka la rung noh shapoh, ka la ïohi ba baroh ki kamera bad uto u briew uba ju kren ïa ki ruh u la shong control ïa ki na kane ka kamra. Ka Ka Emma ka la switch noh ïa ka TV bad ka la sdang noh ban ïohi ïa ki video kiba la rim bha. Hangne ruh ka la ïohi ïa kawei ka group kaba kyrteng ka Eden, ïa kaba kine ki briew ki ju leh ha kaban pynbeit bad pyntip ïa ka jinglong jingman jong ka lok jong ki. Ka Emma pat ka la plie noh sa kawei pat ka video. Hangne ka la lap baroh ïa ki jingshisha ba u lok jong ka u la leh ha kaba ma u hi uba kylliang ïa ki jaiñ jong ka. Ïohi ruh ba ha kato ka por ba u la ong ïa ka ba un leit check ïa kita ki briew kiba don hadien ka kali jong ki. Hynrei hangne ka la lap ïa ka jingshisha ba um shym shah tied ha kita ki briew. Hynrei da kaba u tah pynban da ki rong bad nangta u la ak noh kumba u la shah shoh. Bad ka la ïohi shuh shuh ruh ba u la ïarap ruh ïa uwei u briew ha kaban rah ïa ka met u Ryan shapoh ka ïing kaba ki don. Ka Emma ka la ïohi ïa kat kane ka jingjia, ka la sngew ktah haduh katta katta ïa ka dohnud. Hadien nangta pat ka Emma ka la ïohi biang ïa u Henry bad uta u briew ba ki la leit bret noh ïa ka met u Ryan bad mynta ki la mut noh ban rung shapoh ïing. Ka Emma ka la leit biang sha ka kamra thiah bad ka la ak noh kumba ka la ïap ler. Ynda u Henry bad une u briew ki la poi noh, ki la kren noh mynta ki la ïoh noh ïa ka video ba ka Emma ka la pynïap noh ïa u Ryan. Bad ki la sngewthuh shuh shuh ïa ka daw ba u Henry bad une u briew ki la leh ïa kane ka plan namar ba ki kwah ban pynïap ïa u Ryan. Bad da kaba ki la ïoh ban ring ïa kine ki video, ka case ruh kan leit beit sha ka Emma. U Henry mynta u la rah noh ïa ka lok jong u bad la buh noh ïa ka hapoh kali. Bad u leit phai biang sha kato ka kamra ba un shim noh ïa u shabi kali jong u. Hynrei hangne ngi la ïohi ba ka Emma ruh ka la dep ban shim ïa u shabi ba ha kato ka por ba ka la rung sha kato ka kamra. Bad mynta ka la mut noh ban phet noh na kane ka jaka. Hangne ka la kynmaw ïa u device. Kumta ka la shim noh da u shabi bad ka la law jubor noh ïa u. Haba ka la mut noh ban start ïa kata ka kar, une u briew u la poi noh bad mynta ka la hap noh ban phet namar ba kam shym la ïoh lad ban ñiah da kata ka kar. Haba une u briew ruh u la pyrshang noh ban leh da uta u device, hynrei um shym la trei kam shuh namar ba ka Emma ka la dep noh ban law ïa u. Une u briew u la beh beit ïa ka. Hynrei ka Emma pat ka la ïoh noh ban tied ïa u da u dieng. Une u briew ruh u kyllon noh ha madan bad ïap ruh ha kata ka por. Ka Emma ka la shim noh ïa uta u tiar uba control ïa u device. Bad u Henry ruh u la wan poi noh ha kane ka por. Hynrei ka Emma pat ka la ak kumba kam shym tip ïa ki kam ba u Henry u la leh. U Henry u la ïalam noh ïa ka shapoh ïing bad ma u ruh u la ïohi ba ka Emma ka la don ïa ki snam na ki bynta jong ki shkor. U la sngewthuh ba ma ka ruh ka la dep noh ban remove ïa u device. Hynrei ma u ruh mynta u la ak kumba um pat tip ïa kaei kaei ruh. Bad ynda ki la rung noh shapoh ïing, ka Emma ka la pyrshang noh ban connect ïa u da uta u device. Hynrei u Henry ruh u la dep noh ban law ïa u. Mynta u Henry u la sdang noh ban attack ïa ka. U la lympat ïa ka ha madan bad ka Emma ruh ka la ïoh noh ban shoh ïa u. Kumta ka la lait shuwa ban phet. U Henry u la shim noh da ka tari, u la dung noh ïa ka. Hynrei ka Emma ruh ka la ïoh lad ban tied ïa u da u pitor ha kane ka por. Sa shisien ka Emma ka la lait na ka kti jong u. Ka la leit shim biang ïa uta u electric device bad ka la ap beit thik ïa u harud ki jingkhang. Hangne ka la ïoh lad noh ban dung ïa u. U Henry mynta u la phla noh, u la ong ba u la leh baroh ïa kane ka kam tang na ka bynta jong ka. Bad u la ong shuh shuh ïa ka ba mynta un inject noh ïa ka da une u shocker device bad un sa pynïap noh ïa ka ha kajuh ka por. Hynrei ka Emma pat ka la pan map noh ïa u ïa ki kam kiba la dep. Bad hangne ka la shim noh ïa uta u electric device, ka la press noh ïa u. U Henry u la sdang ban pang jur bad ïap ler noh. Hadien nangta ka Emma ka la buh noh ïa uta u electric device hapoh ka glass bad ka la buh ruh ïa ka sati thoh jong ki bad ka la mih noh na kata ka ïing. Ha lynti pat ngi la ïohi ïa ka Emma ba ka la ïakynduh ïa kawei ka kali ba ka la dep accident. Bad hangta ka la shem ba dei u Joe uba dang im ha kane ka por. Kumta ka la ïarap noh ban kit ïa u sha hospital. Bad ka film ruh ka la kut noh hangne hi.